por ai kuble ya barok ki pramambar jungi ki balai pelut por banwan syakane ka sit in demonstration dan ka jingsong kalai mungor benta ka sni abade ka sni ka bangin pungkot no ya kane ka jing yakhi ka jungi te na ai kuble ru ya kiwe ki union ki badan hapok ka kormau ki balai yawan ban ai jing kersan jungi hakane ki suppose ni ka bangila pelong ya kane ka jing yakhi nadu santarit hadu khandro tarik benta ka sni ka bangin pungkot bat ya kiwe ru isang bahalang di balawan ajing kesan ni tempau ke jing snongo iki ke jing kesan jengki kendiat halor kene ke jing yakhi jungi ngil yo i ba na suppose ni mentang ngila yakhi re na kalyang ka management na klem pat khat yakren jungi wat lada ngila ai ya ka city ha ka live filterit jong bana agos bangi respond ya ka city ka bagi pha yangi bakin khat yakren yangi bangin yo ban yakren negotiation bagi halor kane ka mat regularization le ka jing kesan ni re na kalyang management claim respond ni kane te na kata kadau menta kala put kane ka jing yakhi jungi dengan ai notice biang ya ka management bangin sedang pat ya ka phase 2 kane ka kala ka baar jong kane ka jing yakhi jungi to ha kane ka jing yakhi ka baar jungi ngin pelong nadu ka sikho tarik hadu khatsau tarik ka lunch break dharna ka ba siteng kenta hangte ha BC house ha jan sekretariat ya ki member banwan hangtu gede ki baterai hapok silong bat ki CEC member bat ha khat nyau tarik jong bana Oktober ning pelong da ka mas casualip ha babaro ki member kin sim ya ka casualip bat nyai rally nang ne na lum jingsai sadu sa sekretariat mandai kendo ya pewar minister lane ya chief minister mandai ai benda yang submit ya ka memorandum jungi sipang kene ka mat jing dawa jungi ka balak slam ka ba nadu snem ar haja khat nyau nila ai ya ka charter of demand ka jungi segala management re na kalyang management hadu menta kadang pensak teng baka jebak ka bangi yo man ka por ka dei badang examin bat ni i ba wat hapo assembly ru nen i ba presto ni dang ong badang examin dan ni menta ngim kwa suban examin ni kwa ba ni yo result no ne ban yo dawai no namar ba